Ka Synod College Nongstoiñ ka la rakhe ïa ka jingkynjoh shisnem ka jong ka ha ka 24 tarik u Naitung 2024 hapoh ka College Campus ha Tiehsaw, Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la pynïaid ïa kane ka jingrakhe da i Reverend S S Majaw, iba long i President ka Governing Body ka Synod College Nongstoiñ. La ïoh ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei na i Miss Balakyntiew Mawlong bad ïa ka jingduwai na i Mister S Kharbani, iba dei i Assistant Professor ka Synod College Nongstoiñ. La ïoh ïa ka jingkren pdiang bad ban pule ïa ka history lyngkot na i Doctor R M Lyngdoh, iba dei i Principal ka Synod College Shillong, bad la ïoh ruh ban shahshkor ïa ka jingrwai na ka choir jong ka Jingïaseng Samla Balang Nongpyndeng. Ha kane ka sngi la ïoh ban plie ïa ka Smart Class da i Shri Garrett Dykes, i Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, bad ban launch ïa ka website da i Shongknor, i Shri P N Syiem. La pynkut ïa kane ka program da ka jingkren ai khublei na i Doctor E P Nongsiej, iba dei i Principal ka Synod College Nongstoiñ, bad bud da kaba ïashim bynta lang ban rwai ïa ka jingrwai Jesus Saviour Pilot Me, bad hadien kata la ïoh ïa ka jingduwai pynwai na i Reverend K B Snaitang, iba long i Administrator Synod College Nongstoiñ. We will proceed ahead with the program today. I will invite Miss Balakyntiew Mawlong to kindly lead us the Bible reading, and after that will be followed with the prayer offered by Master S Kharbani, Assistant Professor, Synod College, Nongstoiñ. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgive all your iniquities, who heals all your disease, who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good things, so that your youth is renewed like the eagles. The Lord executes righteousness and justice for all who are oppressed. He made known his ways to Moses, his act to the children of Israel. The Lord is merciful and gracious, slow to anger and abounding in mercy. He will not always strive with us, nor will he keep his anger forever. He has not dealt with us according to our sins, nor punished us according to our iniquities. Lord, we are grateful for our dedicated staff and non-teaching staff. Their hard work, passion, and dedication have been the backbone of our college. So, Lord, I pray that you may bless them with wisdom, strength, and fulfillment their role as they continue to nurture and guide our students. Lord, we also lifted up the first batch student who took a leap of faith to join us. So bless them, Lord, with knowledge, resilience, and courage to pursue the dream. May they carry the values of education they receive here into the world. On behalf of Synod College Shillong, Synod College Nongstoiñ, and the sponsoring body KJP Synod Sepngi, I would like to say that it is the joint efforts that we could make Synod College Nongstoiñ a dream into a reality. First of all, I would like to welcome our chief guest of today's function, Shri Pynshngaiñ N Syiem, Deputy Chief Executive Member of the Khasi Hills Autonomous District Council. Thank you so much, sir, for sparing your valuable time in spite of a very short notice that you have agreed to come and grace this occasion. Your presence will inspire the student, the teachers, and the management. I also take this opportunity to welcome our Deputy Commissioner of the West Khasi Hills District, Sir Garrett L S N Dyke, IAS. Thank you so much, sir, for sparing your valuable time to be here, because we know, like, Synod College Nongstoiñ is, it is in Nongstoiñ, it is within the jurisdiction of the West Khasi Hills District. So we are very fortunate, sir, to have you here today, this afternoon, so to inspire us and the college. I also take this opportunity to welcome all our pastors, elders, members of the different churches, the district, as well as the presbytery of in and around Nongstoiñ area. Your presence It is a great significance to all of us in the management as well as the faculty members and the student, because, like, the Synod College Nongstoiñ, it is here in Nongstoiñ. Like, for us, we do come only occasionally, we come this side, but your presence here will really act as an ambassador for this college. So thank you so much, all the representative and invitees from the different churches, the district as well as the presbytery, the Jingïaseng Kynthei as well as the youth fellowship. I also take this opportunity to welcome the members of the Nongpyndeng Presbyterian Church who has agreed to give a special song this afternoon, because as we all know, like, we in the Presbyterian Church, songs, and the choir, it is a part and parcel of our celebration. Today, as we celebrate the first foundation day of the Synod College Nongstoiñ, so thank you so much for adding the flavor by singing the song that you will perform on this very occasion, the first foundation day of the college. Reverend S.S. Majaw, chairman of this program, and also the president of the GB of Synod College here in Tihsaw, Nongstoiñ, chief guest, Shri P. N. Syiem, Honorable CEM of Khasi Hills Autonomous District Council, the other pastors and church elders who are present here with us, the principals, Synod College Shillong, Synod College Nongstoiñ, Nongstoiñ College, and Presbyterian Mairang College, the Honorable guests and invitees, the faculty, staff of this college, the members of the choir from the Presbyterian Church, Nongpyndeng, and our dear students. It gives me immense joy to be part in the first annual celebration of Synod College, Nongstoiñ. We may relate this occasion to the first birthday of a 1-year-old child. As parents, we remember how our baby at 1 year old look like and how they behave. They are more active, cautious, and expressive. At this age, some babies may begin to use words, be able to stand on their own feet, and take few steps. Then from there on, we help them to learn and grow. Likewise, as narrated by the principal, Synod College, Shillong, the Synod College here in Nongstoiñ is just 1 year old. The college will definitely need support and guidance as it grows in terms of horizon and vertical dimension. Allow me to digress a little bit as I take this opportunity to share some thoughts with our dear students of Synod College, Nongstoiñ in particular, with our student and youth of West Khasi Hills District and the youth of our state in general. To khublei shibun ïa phi baroh. The President of Governing Body, Synod College Nongstoiñ, Reverend S S Majaw, who chair this function, the first foundation day of Synod College Nongstoiñ. Our Honorable Guest of Honor, Shri Garod L S N Dait, IAS, Deputy Commissioner of West Khasi Hills District, who had just given a very beautiful speech, the Daniel Principle. The principal of the college, teachers, staff, the invitees. We have here Reverend K B Snaitang, Administrator, Synod College, Nongstoiñ. The people of the state in Meghalaya has been blessed in the field of education. It's not because of any other reasons, but it is because of the churches which come up with many educational institutions to enrich the knowledge of our people, of our youth, to guide them in the right way, so that we will be the future builders of the societies. Nga sngewthuh ba ka Synod jong ngi ryngkat bad ki dkhot jong ka governing body, ngi la long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta ka imlang ka sahlang ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi, na ka bynta ban pynïoh ha ngi ki khun samla ïa ka jingnang jingtip bad ba ngin wanrah ïa ka jingkylla ha ka imlang ka sahlang. When it is uploaded in the portal, in the e-Gram Swaraj, we cannot change. So suppose if we are no more as the MDC also, because election is very near. So I think Synod College Nongstoiñ will not miss the scheme. The very important is to upload at the early in the portal. I will not tell the amount. You will see the amount. Because I remember when I promised one Nonglang Presbyterian College to give 2 lakh, when I write in the allocation, I add one zero, it become 20 lakh. So Nonglang Presbyterian Secondary School, they are got shocked. How we ask 2 lakh, but Pynshngaiñ he give 20 lakh. Because I write one more zero after 2 lakh. So hopefully for you also, it will become like Nonglang. He will double, triple what you ask. Ladies and gentlemen, it is my greatest honor and privilege to be standing here and deliver the votes of thanks at the end of this celebration. At the outset, I would like to extend my thanks and gratitude to God Almighty for giving us a day like this and for all the blessings that He has showered upon the college since its inception. On behalf of the Synod College Nongstoiñ fraternity, I would like to extend my warmest regard to the Deputy Commissioner, West Khasi Hills District, Nongstoiñ, Sir Garod L S N Dykes, for gracing us with his presence, sir. And we also thank you for launching the college smart classroom, and also for the words of encouragement which will indeed propel us forward, and your well wishes are greatly appreciated. I also extend my warmest gratitude to our chief guest, Shri P N Syiem, Deputy Chief Executive Member of the Khasi Hills District Autonomous Council, for sparing your valuable time, sir, and for launching the college website. Also for the speech that has moved and inspired us to work consistently and diligently to achieve our goals. And sir, we also thank you for showing us the college ways and means on how to avail schemes from the KHADC Shillong. My deepest gratitude to the invited representatives of the different churches, the district and presbyteries, elders and pastors in and around Nongstoiñ for your presence today. We also extend our heartfelt thanks and gratitude to you for your continuous moral and financial support. We as a college are, we are what we are today as a college because of your continuous help, and we look forward to your continued support and assistance in the days to come as we journey together in shaping the life of the youth in this area. I also give my warmest gratitude to the Nongpyndeng Choir, Jingïaseng Samla Nongpyndeng. We thank you for the special number that you have presented this afternoon, which is very meaningful and which also highlight the importance of education. So may God continue to bless you as you glorify your name through his talents. Thank you. To the executive member, Tiehsaw, we extend our sincere thanks and gratitude to you for your generosity and cooperation, which has enabled us as a college to transform our dreams into reality. And we also look forward to your continued help, support, and cooperation in the days to come as we continue to serve the society in Nongstoiñ. Saviour, pilot me over life's tempestuous sea. Unknown waves before me roll, hiding rock and treasure shoal. Charts and compass come from thee, Jesus, Saviour, pilot me. Chart and compass come from thee, Jesus, Saviour, We are also thankful to you, Lord, for you have been with our college, this Synod College Nongstoiñ, as the college today stood here as it is, it is because of you. Though in spite of so many things, so many hindrances that the college are facing, but you have been with us right from the day of its inception. And through your help, your guidance and your blessing, that the college is completed today its 1-year journey. So we thank you, Lord. This celebration, we commit our time and the days to come in your loving care. Hear our humble prayer, forgive and forget our shortcomings and trespasses. For we ask all these things in the precious name of our Lord Master Jesus Christ, now and forever. May the grace of our Lord Master Jesus Christ, the love of God the Father, and the sweet communion of the Spirit rest and abide with us all, now and forevermore. Amen.